aga baning kong ni pen pau ye gajing sengawo yo blai bau dang ai lat yang ikum ka balang bangin yo ya gane ga jia senglang na gane ga yeng ga bakentang ga jong blai ha gane ga op hai sngi jong ga sngi ga kraw ga jong yai khu blai bang i priang sngo bha ye phi ki para bang baro ki badon hala ga jong ki yeng ki sem ki bia shong ban pen kre ya gane ga jiang seng ha gane ga jan met jong gane ga sngi ga kraw ga jong trai wat lang im yo shu ban ya don benta kum ka balang ha ga jia seng lang ha ga yeng ga bakentang ga jong han rai ngi sngo yo blai leng ba jong kanika online worship service baga balang ga pen kre balala ban pen poi ya ga khubor jaga tien ga jong blai ban pen yo benta lang ha ga jer wai ha ga ba ya sam ya ga ha ga ba ya shim benta ban shakri yo blai di jing ai ga jongi ni pedang sngo bha ya phi shakane ga kenta shipor ban don ha ki jat ga jong trai jisu ha ga ba kum kane ga por ka ba ka lockdown kadang don han rai ye ki men sem ga jongi yo ya ga ban shakri la loj yaw blai ha ga ne ga por shwa ba ngin ya chaprang ngi ya le chu blai ha ga jing dwai ngi dwai atrai blai bok pa jongi bahap neng ngi ngo ya me trai ha ga ne ga sngi ga ba kraw ga sngi ga ba kentang ga jong me bang yo ya ga ne ga lat ya ga ban shakri ya me leng ba jong ga ne ga online worship service ban pen sngo ye ga tien ga jong me ye gi jirwa ye ro ba gi jing dwai ba ki rempe ing kristan ki ya shim bentalang ha ga ba kum ga ne ga por ye ga ban shakri ye me ker khu trai ye ga ne ga por ker khu ye ga ne ga kenta ga ba khndiat ba ga jing snai ga jong me men the yo men sem ba khu jong me baga jing shakri ke jong ikan long bala pediang hon hakmat ke khet ke jing snai ke jong me pediang trai ni ke jing dwai ke jong i ingo ngi demi pa ni ke baro ha ke keteng ke jong trai nong penim baye jing u Jesus Christ amen aga ne ke por ngal snow ba ban khat ya ka praise and worship banai ki kat tu kan itli ki jing ruai Baradien jongga praise and worship nga sngau bha ban khat yai Dr. DC Sanglen ban yalam yangi haga ba pule na tien ka jong play bat ka jing duai sai sien ban ba jong ni kanau phai ski priang so bai phi baro ki bala ban yo i lamba jong ni YouTube channel ban nga khot song bhai ngi lang baro ban yo ban yaro ban pendon burom ya ke kerteng ke jong trai ban nong pnem jing Jesus Christ lengi ni snok ti lang ban ngi lamba jong ni por bangin wai shanu ngin le hakum kan ka perthai ka bamta lai nau trai Bajulai da kapom Kendian kecing ngen rungam chen Ngawarulong ban rap hadu bakun Shanungan le lain na utwan Shanungan le Shanungan le Bang siap jing hon neng sim dong Ngawarulong ban rap hadu baku Shanungan le
mana Janungan lek lagna utrai Janungan lek Janungan lek An siam chinh hôn mình sim dong aku Janungan lek lagna utrai Janungan lek Janungan lek Mang siap chinh hôn mình sim dong aku Janungan lek Janungan lek Janungan lek lagna utrai Yemi telong keburom Bat kejingu Trai ngiwan men maniami Ban perkrau kerteng jong mi Yemi telong keburom Bat kejingu Trai ngiwan men maniami Ban perkrau kerteng jong mi Milang bakrau Miliki kamba bakrau Om donu bakom mami Om donu bakom mami Milang bakrau Miliki kamba bakrau Om donu bakom mami Om donu bakom mami Nasisya terangi ay keburom kejingup seme Imi telong keburom Bat kejingup Terangi wan man maniami Ban perkrau kerteng jong mi Mi telong keburom Bat kejingu Terangi wan men maniami Ban perkrau kerteng jong mi Melong bakrau Miliki kamba bakrau Om nonu bakom mami Bakom mami Milong bakrau Miliki kamba bakrau Om nonu bakom mami Om nonu bakom mami Jisangi ay keburom kejingup seme ko pa min Ba don ko mame ko pa Imi telong keburom Bat kejingu Trai ngiwan men maniami Ban perkrau kerteng jong mi Imi telong keburom Bat kejingu Trai ngiwan men maniami Ban perkrau kerteng jong mi Melong bakrau Miliki kamba bakrau Om nonu bakom mami Om nonu bakom mami Melong bakrau Miliki kamba bakrau
nami melong background nilagi kamba background om baru bakom nami om tonu bakom nami Niay ngong siya me ko try Melong mami uju nin mentas bom cukut Bat melong bakraw Belai nam taku burom cungu Amen Hak jingedai kini kapor gumta ngadon kibenta na kaktien ublay kabangin puli bat kabangin pensngau nakamta jongi baro kat kemidon hari ni kapor ngansim naka kitab Samuel kabeningkong kalenong kaba arfau kadekot kaba ningkong bat kabalai tien ki ong kumni u David ula fet no nanayot kaba Rama bat ulawan Bad ula ong hakmat u Jonathan. Hato ngale ayu ka ay gijing baman jonga. Bad ka ay ka pop jonga. Hakmat ukpa jongme. Ba uwat kumni ya kamen sim jonga. David ula smai dia. Bad bulong. Ukpa jongme. Tip ha. Bangala siem ka basngau ba. Hakmat jongme. Bad uong. Wat ai ba u Jonathan. Unyok tip kani. Yo pensong si yo u. Dasha. Kat ba im utrai. Bad kat ka ba im ka mensim jongme ru. Kadon tang. Kum shi sen jam. Hapedeng jonga. Bad kejingyap. Kabenta kabaar. Nau Jeremiah kalunong balai pau dekat keba katway ko ong kumni namar ngalalong lembat me ong utrai ban penyam ya me namar ngan penduk nok khoj ikejat benriu bero sya kibala pen priang ya me nrai ngan om penduk khoj ya me nrai ngan sneng pen bek ya me da kejing besar. Bat haba dalai nganom I no yami klem da pensitom. Bat kebenta kebakat du kalong mengalam nau ke kitab ujub kelong kebesan kidikot kat pra bat kat kendai. Naba upen mong mu bat uspan mu. Ulapen mesah mu bat kiti jung ki penkia. Haki nriu tuli ki jingjinjar un pen im yame. Shisha ha kabahnyo ka jing sniu kanum kta yame. Doblay kurku igiri ki benta. Ki bang hilay asngo na kaktin ka jong u ha kanyo por. Tungin edam lang nginyo bo ka jing khot kalpat hakmat ka jing isnay ublay. Ublay ubok pa jungi ubak meneng. Long burom mi keteng ke bakut ke jume. Wan kaima jume. Long kamon ke jume. Nyai ngo ime atrai. Mamela pena lagi benginyo akin kesni. Kabakrau kesni bekentang ke jume. Ha kaba walang. Ngimla banyilum kumpat lang jume. Henry ngirang don kalat. Ngirang don ke kabu. Ban mani me. Hakani ke jing bintang bakut ke jume. Atrai be abang ni paidian ya ke belajar kini ki sngi kita yo ki benai ki belelik no ngimla kemlia ro eme meladon don kat bangi da sisa ngimla benlen atrai be don sibun ki blamat ke jing soksi jing thang do no jing lemba ke jing do no ki men sim ki bakotor ya ke bau niu kenyang jing pang ula sim bat ni duai atrai be Baminang don rang dekat pat. Bat kitu bahyeng
bahasam di balado kini iet batoin pentingan mame de kabot brave jume kanang atrai begin pediang bet ya ke kaba melap plan melale nagam ta jungki ni duai pat nagam ta kitu bidang don penting kejingpang justom min sobha men don hang kat bat ki min sobha men kner ki jing pethia jume bakin kwat jin khia no atrai bi iet ni wan hakini kapor ban pa ku jing songo ru ya me ni bar ngi i ba ka kti ku jume kam sim le eno angi wa pedeng kum kani ke jing ka bakrao dakilak di beriu melapun kot melapun khia ba inget scam atrai ba dakili ke jing le ku jume me pen pau ba medang dong dan kat bat ngi bat bem sim le eno angi atrai ni doai nam ta gitu bodon hakmat banyarap igin dia bodon pedeng jing pang stom bat gidon hang tu nam ta jungi minis nei menum sya atrai ba wuni knyang jing pang un sim ni jing im jing ki le da ka bor bo pla jungi bat skem ki atrai klang bikin light na gi sim jong uni knyang jing pang bat mu ban sim ban kni kan thet ka jing im naki ba da gani ka por atrai ni wan ban kan mau ru na kam ta gi kani ka jela ka jungi ni soksi ba wat hadin ba uni knyang jing pang sim don shu ha kani ka jela jungi raidang hakini kiski kaladon uladon so we atrai ubamat ya ka jing pang jistom nu niu knyang jing pang ni duai men so ha men don kat bedi men islai men pen i ga bot brei jume da ka mamela am kon ko pin khia yo ni duai ni ka por atrai bi ba men sngoba ban isnai manang kerkhui kini menta jung ketin ku jume ka mamela pen sngo hangi hoi kumbangi i atrai ba kini ka jing pang jistom de se kawan na kam ta jungi hi kari ka dau jungi atrai ni la pen khenyu kum jume ni la mani ku wait but blai no lord ki jume ba kini ka pen sosi pen thang ni me mani snai atrai man isnai man map ingi habang wan ban plai la ki jong ki jing duna ki jing palat minum sya kini ki jing duna palat ki jungi kin khanglat bangin yo ki jing isnai na ka khet ki jong me atrai bi e tu dang dang kat bani hoi ngimlong di babet banwan hakmat jumi atrai kum gani ka por nri atrai namar bangim don manu ubangila ban lai mami tang mami ni wan bangin khot kat pahat ini to isngai bisa skor jing to jing ni por nambangi bo ini jing khot kat pahat hak teng Jesus Christ dok pem pi jing hi menta gum jikun amen ta kane ka por yen pediang ni ke jingai ngo bat ngi step bakum ka balang idon cibun ki jung don kam naga benta banyakit ya kam ke jong play ka balang ka don ke jingkit kle ke bakrau halaga jong ka balang bat hagi wei di ki kam ka baga ka don bantun balatun rong haka tishwa bangin yo ya ka ban lum ya ki jingai ngo ngan so ba ban kerpan yai ba chairman wan ba na ya ke jirwai ke ba kerpang ke jong i ha ga ne ke por ngi im ha ki sgi jing ale linti jong ni đập tăng dính quạt là hàng nghe thấy tăng yên trong mà xa bên ban nghĩ về chính thật là cùng ba nghĩ ông nghĩ đầy khôn Christian nhưng đây ban buồn cùng ya kita Kin mau tangka ni baki wakin i jing ba bril Jesu hangi ram I try
seperti balong sakit syaki wei manu ban ong tu payanga ban long jing shai gan jing shisha shwa ba ka po jong ikan shu sep ei ganing in yo na ei ram I try doing hasen da jong i lemma mi ngem long ei ha pertei balong sakit syaki wei kam jing pen em jong utrai tungin ai ka por kerhai singin kli ai kan kin sil burom try ngin nyai kin balong sakit syaki wei balong sakit syaki wei Yai kublai yai ba cerming wan ba naga bandaga naga jirwai ke ba kerpang ke ba pipi bila ai pedeng jongi ublay yun kerku ublay yun ay penon kam ya pi usamla hakanoga jaka naga banta ka kerteng ke ba don buram ke ba kraw ke jong trai ba nong penim bayi jongi uji sukres tega naga por ngin ya pen kentang ya ki jingai ngo ngin ya duai ngingo ya ma try ublay bok pa jongi ubah peneng ubalau tenrai jongi jingger khu ba baro bat leng ba jongi jingger khu ki ba krau ki jong me ablay ya ga ba memlathe aga jingim ki jongi iwei pi wei hakikam haki jing trei ki jongi wat hapdeng jonga ne ka lockdown ka bangi dan ko try henreng yoi ba ka ti jong me mem sim la pelengkot no me besar me pendap me kerku yaki kami ke jing trai ke jongi bat nakini ke jing kerku ke jome aplay iwan ra yaki hakmat jome ko trai shim yaki kenran bat ai ba shano shaka baka balang ke penon kam yaki ngen yoi ru hangta baka keti ke jome ko trai ka trai yaki kam ke bakrau ya gaban Krisyan ia ke badan pedeng juga jingduk ke jing tengan ban Krisyan ia ki nong trai jong ka balang ki missionary ki ba iet ke jongi bat ki wei ki kam ki ba krau ke ba ka balang ka dan ke jingkit kle men da ker khu ro ko trai ia ka wei pa ka wei ka ti ke bala no sia ka ne ka kam ken rat ker khu kam tam bangin nang la bana ai ki donot ki jongi kum ki jing ki nya ki ba yem ki ban kiu sot akmat ka khet ka jing is nei ke jome haga kerteng ke jong trai unang penem bayi jong yu Jesus Christ ye pen kentang ye ke di jing ai amen aga de por ngini poi sika wei pa ka banta jong ke jing sekri ke jong yau blai bat kata kalong ban yos ngau ye ka tien ke jong blai Nai Reverend G.S. Sungwi ublay bla jui panon kam yalau jong sekri bangangaj ba menta ga janmet hagane ga nop hai sngiru da ga ju ka bor ga jong blay
dau jo umen sem bakhoj on pendan kam ya i na ga benta ga buram ga jo baga khubor ga bangin yos ngau kan long ga khubor ka bai yang i ga bor ban pen skem ya ga jingai bat bangin ang la ban ai ga jing sekri ka bakham pha yau blai kisngi ki banang wan kum ga jing pen kre shwa ban yos ngau ya ga tien ga jong blai ngir wai de ga jing wai ga balai spa khat sao Dono jong ala ka tungi temple jong me ai kan long apo hang ne ko trai Jisu hado bom jukut to shang jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me kan yai long jing kha wai ba jing don jong me jing don jong me jing don jong me kan yai long jing kha wai ba tang shi por ban yo ya selo tang shi por ban pet sha me hajar sin kalong kam kordor ya ki jing ngau ba bom ne ngan ai baro ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya lok ban me ngan ai baro ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya lok ban me to bo that ya ki ken jeri to pelai kamen sim hi ngala that ba shang ha jing dum a to wan jing shai kasni ha ka jing shai ha ka jing shai ha ka jing shai men sim jong akas ngoho ha ka jing shai ha ka jing shai ha ka jing shai men sim jong akas ngoho ki paramit bi baro bar ki perlok ru ki bapet ini program nak yang kisam ke jong pi nei tu ki badon haki kam ki jam ha kani kano phais ngi ngai khu bele pi lang baro ha kerteng jong trai bu no bi jongi uji sukres kalong jong duai ke jong abu bele undonan kat bat pi un kershan bor ya pi hang no pi don baga kermen ru balang ba kini khubor ti jong bele penyai mat ya kejing pencai bor ke jong u kejing penthamai bor ke jong u ya kejing em ke jong pi met men sim ha pedang gini kisngi ki ba e ke bangi ngi dai ban em kebentan ti jong bele ke bangadon ban ye pusan lang bat pi kani ke no phais ngi kolong ko ke kamba ka bau jisu ulale bakata kalong kababasa ya kisan hajar ngut ya kabalat kho ha bro sauti gospel ngin puli Matius long khat sau khat lai ar huwe la tho ha gospel ka jong Marcos long ban riu lai pho do safu sau la tho ha gospel ka jong Lucas long bkhandai sipho do khat new bat kum jo ha gospel kum Yohanes long ban riu khot iwe hadu khat sau kanong puli shu ini benta kilong bajrong Henry nganget ba baro ngi tip ha ya ne kamba ka bakhrau ka basa ya kisan hajar ngut dan sibun ki jing hikai ki bang yo na kne kamba te Henry na ka benta ka khubor ha ka ni ka no pai sngi ngin ye kran halor joga phang u jisu u bas ngau sun e
compassionate Jesus. Habangi pe yakini ki sautuli ki benta ki balat ho yene kamba. Ngin shem balat ho kumni. Ujisu baksenran jang u kilaimi banlet shakawe ka jaka ka bekenja ka badon hakasnong rit ka bagarteng ka snong Bethesda. Bakani bat song ja that sipor hadin bu Jisu baksenran kila punut sibon kapor hakaban hikai hakaban yalap baksenran kidang siwan phai na kabalet banyalap ya ka gospel in puli Lukas nong phandai ba chipo kal nong phandai khot ba chipo ten rei upat ba ba buon haba ui ba Jisu baksenran kilalet no dakaliang shawi ba jaka ki pat ba kale buot darengko dong tin jo ble kumbasan hajar batam ki lali buot bakila shem ya ta jaka ka bu Jisu baksenran kidang mud bansyong jat hat sipor ten re haba u Jisu lai i yoni pat ba u buon nganget ulak let no ya ka jing that jing jerem kabudon ka met ka jong u ulai iben band habdeng ni upat ba ya kejun kam ka krau uong begini ke ba kilong kum kilang brot kum don nong sarai marko sendriu lai fusau bau Jisu u bolong una ulam brot bobha udan kejing skop sun yaki nang taulah sedang ban hikai biang yaki ong gospel Matius kendai lai pun riu om tang kata ula pen khia wat yaitu iba pangru latho Matius latho gospel kejong Matius baka bau Jisu dang pendep ini ke kapor kelanayat bat kalde kapor janmit bak senran kejong Jisu kibatan hang ta kila sohuslai baka jihuslai jongi kolong kumno ban besabam yuni upat ba namar barok kila tangan bagalong jeka ka begenja kamde kaja kayo bagam ta kila ong hau Jisu kyong ko try to pelat no yaki namar kia bun nang no ngin yo pisa ban thie jeng bam yakat une upat ba nga perkhat bagi senran wada bagi dan hakamat jung try jongi u Jisu Kris klai i kamba ki bakhrau ki baule penban kenai i tang ya kajing bersama taula daladi kumno ban weng ya kata kajing ngipuli marko sendiri le penyo kila ong ya u Jisu kumni kite kila ong hau hatung ngene ya thin arspa sukau kpu bat ai ru haki ban bam kalong kajing keli kabamaki ki susu lupa ba kajubab kalong kabam la along kum tangi puli hagos ba marko sendiri hinjo ki sundran kaya ong hatung ngene thiet arspa suka ukpu bat airu haki ban bam korkom keldi jongki kalma bagi sulhu ba kamlo kam ka basuk ban le kumta nangnu kinyo pisa ban thiet yu jeng ban basa yau to paj ba obodon kumbasan hajar batam kumta khila persngo ya ka ki begadan ka jibet brat jongki ki ong ka bahatam kolong bangin pha ne ki ba ken let sha kini ki nongrit bar kiri bri ki ba hajan khna begli wat jing bam na ka bantai ladi la tho kum ta Lukas khandai khat ar tan rei ki dan hakamat jung trai jung Jisu Kris bau Jisu utrai jongi hun ban su hikai yak ting joble nanda ban ong ibre bathangan to khilet no hak basuk la tho hak thi u jacob ar khan riu to khilet no ma phi ka basuk to pin ai pin kendang iladi hanrei phemban penban phem ai satia haki yikita ki ru bodon kam ya kamet hatu kamonto ayu la tho kumta
hak ting jong ble uni utrai ubahika yangi bahabaki beriu ki thangan habaki beriu ki lingkhut habaki beriu ki don kam tang ban syukran japang kaji ke jong ble tang ban syelap e gospel naraban ong ki khlet no kata kanumbiang setia kumta ujisu lakli ya Philip uang nangno nginyo jingbam bangin thiet nam taban basa yo niu upat ba rai ong tin jong ble ujisu ulakli kumne bantenju yo Philip ngipule yo ne sendri honre ujisu ong latho kumne yakane ti ulo ong bantenju yo namar ulatip hi yaka baon sale ujisu utraji ulatip lupa yaka ban sale uni ulong utrai jongi ubatip yak jonang kam jongi nang tahu lo ong kisendran jong to ai ma phi haki ban bam ngipule Matius khat sau khan rio to ai ma phi haki ban bam nangit bagi sendran hata por kelas no kelumar kelas no syong jengmut umut yu utrai jeng Jesus Christ nalor bagi lo ong yu ba om dap pisa ban the jeng bam yu niu pat ba nalor bagi lo ong yu to pha bagren sekin norit sekiri bri bagni wat jeng bam hi daladi uni utrai ong ban to ai ma phi haki ban bam bagada keren kumta ong ting jong ble puli Yohanes kalnong ban riu krakhandai uwei next ran jong Jisu Andrew ulawan show Jisu bulong hakami ngadon kini ki santli ki pu ban artli ki dokha ya bala ai hanga dowi khna bodan habdeng jong ni pat ba hato Andrew wi thu ni pat ba hato ulapan ong ai no tu jeng bam jong pi baba hanga lani ngimtip lau ni khna ula terwahi ong shim ngado kini jeng bam ban ai kadu meng suthu nang tin jong ble deu ni khna ubala terwa ban ong shim kini jeng bam ki banga ngadon ka bai mei la song yanga ong we no tho kesan Warren W YSB ong haswa bangin ong yu ble bun le ya kanu kabam sola long hajam berkat jong ibriu wong to ngin sedang dah bangile ya kanu kabangi ngila kum ibriu bakata kalong ban ai ya kanu kabangi ngidon ban kabangi dang le kum ta kalong kabadai ngi bangin sungungu nanda ki khime ki ba ai yiki khon jong ki kanu ban ai nak benta jong uji sukres ulat ho ya kane hakot ka buong be compassionate onda uji su la yo ya kita ki santli ki bu artli ki dokha ong tin jom ble ba uji su ula khme di khmat sebeneng sukpa ublong utan rai jong ai bawa baro ula aingu nam tang ni kijing bam ula karkhur ya kijing bam on dawl da ban duai ba ngu huble ula khot iksungran bula ai yidik santli ki bu atli dokha ba kisungran kin sam shauta upai ba habau Jisu dale kumta kisungran kim shim kli shu utrai kishu pediang hakikti ki jeng u yak ai bu Jisu udan ban ai nama Jisu ulong unong ai jong kijang ai babaha boro bat hakani ka kamba Jisu ulam nong kamik sundran bagin long kinong sam ye ta kijang ai ki babaha jong u bat ka bapla habangi puli yang ni kamba kalong babaro kita ba kat ki bodon san hajar tang kirang ba kidan saiken thai bai khna baro ki layo bam bat baro ki lakdang bahadin ba kilada ban bam ong tin jom belai balatam sahar art shang khat art tukuri kajing bam bat habang puson don khat arut ki sunran ki jong Jesus Christ
Nalobal da ban pasai tu pai ba babun. Kisenran ki yo samar mar sisang. Namar bau Jisu utip bagi senran ru kitangan. Bamakiru kidi ban yo yak jing bam haba kishakri yo. Ong Joshua Warren W. Wiresby kumni. Hakipor ki ba tam jong ka jing im. Hakipor ba kei borok ki duna. Hakij im ko jongi. Kat ba ki jing kli par ki long ki ba khrau. Kalong ka badai ban ngin kan mau bau belai jongi ude belai u balak ban wenglut ya ki jing borok u belai u balak ban le yi kamba ki ba khrau. Kat ba kan ni ke lockdown ka dang penting ki perlok pat ki para bangai kajing im kana khame nak banta ki berduk ki berkerdu ki tan hak rui ka jongi bangi pej hak TV dan bak social media hak leng ka persai ki brio ki nang sem janjar ka barang mi kisngi hak ri jengi nadu kini ki migrant workers ki bayat da ki spa da ki hajar kilometer ban poi sigi yang kisam joki da ka jigremen on da poi hayeng te kin la ban yo ka bam ka di kitan sibun ki bamdan ying don sem ki baladu ki kam ki jam ki jongki habdeng ki madan marpar jongi nginang i baka banami gisngi nang buon ki brio ki banang sem je bar ki bamdan jubab ye ke jingkeli ki ba ek ba keli ka ek banja lada kani ka jinglong jiman kayai beteng hato ngindon jingbam ban bo ki met jongi habangim tan ka kam bantre kadai ka jingkeli ka ba ek bangin ai ya ke jubab barhaduk anongis ngau thu ya ke je sem ke je kendu jongki kalong ka ba ki basu thu dai tang ki tu hi ki ba phong ya kita ki juti nganget halamore moroi ba la don ki bas ngau thu ya ka jing ya ka jin jar ka ba ki brio ki kendu ki dai tang ki tu ki badon ya kamen sim skosun ka ba la don ru hau jisu kamen sim so ka penlong ya ki brio bakin num syong ki hanrei ban le kat ba ki la na ka benta ki tu ki ba don kam bar ki le ka ta da ka jinget nga berkhat yu niu khna udan tang san teligi pu bat art teligi dokha baudan uyeng hapdeng joni upat ba babun tanrei habuyo sngo badan kam jing bam ban besa ini ba u ai ya kabudon nget ba usngo thu badan ujisu hajan balda ai ha ujisu ula bele kam bukhrau wat na kita berit ka ba ngingi don kai ka ba ujisu ula hikai ya kisenran lingba jong kane ka kamba ka bakhrau ka bolole ka deiru ka jihikai ka bau jisu uhikai yang nga ba jepi khamtam ha kini gisngi ki bukum kine ka bangingi im ka baningkong ka bau jisu uhikai ya kisenran ka long bagadi ban long ki bas nosen ka jing nosen ka compassion kadai ka bor ka bakhrau ka balapan khi yang mensim Yesu ka balapan syaj bor yu bun pendep ya commission kebutan hakani bertai commission hadu kading nahi bat ya kijing pendep borok ki baula pendep habu don ka jing hakani ka bertai bag senran ki jong jisuru ki balas ngau nadu kani jing ja ya kejutan kam ban long barbo ki basosun kita nak compassion, kilapan pau, ya kata kajinglong, ya kajisus naik begitu, syak ni berthai, haba kila betengi ke ministry, ke jong Yesus Kristus hadin, bau Yesus macam don syu, hak ni berthai. Kini ki senran ke jong Yesus Kristus, kibriu kibam don ni haladehi, kibriu kibam don bor. Kini kinongpop ki balayo map kini ki bala bot yo Jesu bandu bakila bot eu kila ino iki bakan jabat thai baro bat kaba kidon haki kalong satang ka Jesus nei ya ki weipat banamar ba lapan kup haki ya kanik mensiem jong ka Jesus nei
Kilak let no ya ki jeng kam jong jeng im jong ki. Kilak let no wai ki jeng ki ba ki ya kendu bat ki laba ha ki terpeng jong ki ya ka khia ka shon. Ya ki jeng ki jeng jar jong ki wai pat. Kat siapa ki let ki man pal ki man sim jong ka jeng ya ki berduk ya ki bapang ya ki basya ban ben ya ki balasya kentat. Barkiyat nak wei jaka sik wei pat dak Jesus yaki men siem kiba jot bat kiba rem ban ai jing kermen yaki habadan manu baur bahab kini ki lej ban khli yaki ban ai jing kermen pat yaki jing im ka jongki yakini baro kilayo jihikai no try jongi u Jesus Christ but kaperthai bangingi im kulang kaperthai kapadap dak jinjar dan sibon kibrio ko makal ong kibatan kam yakaji rap kibatan kam yakakti kabla kener jong kitu baro kibatan kemensim susnai kaba ladan hau jisu kabla kisandran ru ni pule Markus sendiri la pusau la tho habau Jisu te ulami ulayo I upai ba babun ula sosun yaki ula sosun yaki kilong gila berat bakam nong syarai ula sedang menikai yaki sibun ki ru utau de Jisu jongi ubas ngosen bak gajing ngosen ke de banlong kabor kapapen ki ya gaji im jengi barok par kapa penlak yangi, kapa penlong yangi, bangin pensai, ya kajing sai jengi, siapa pertai, tak haduk bak pertai kanyo ya kajing bah beriu ko jong Jesus Christ, limbah kajing im ke jongi, melebaki kam ke obha ke jongi, bat kajing kular ke jong belai kilong ki basai kedar, kita ki basau senai, kenyo isnai, nau. Bat lada ngita ni kata kemen sim so sunai kijing kular kidai bobli ulah kular nam tajong apa coki hawi kesi ngin sa yo mat ngin sa yo pediang ya ke burom kum ka bainong kepala siu pura na ka benta kemen sim sunai jongi kajing so sunai namar kajing so sunai kapa arpat uji su uhikai ling bang ne kamba ka bakrau ba kajing so sunai kapli yaki khmat jongi banginyo yaki lat yaki kabu ban syakri hakapor kaba kadon kejonan kam kaba khrau habangi pha hendat syakni khana syakni ka kamba habakapor kala janmit habak sunrang glas dang man khuslai nang no ban yo bam ban thiet ban basa yuni pai ba babon kilawan man oh Jisu to pelat no naki dan sibon nginam dan pisah bantit jing bam hajaga begini ya ka kabu kabana khamat jongki kabu blai onle kamba ba khrau ki ban ya kajing kabadon hakmat ngabarkhat phang kisunran bang su thu bagilong tangki beriu kumulong mangaut na pi dan sibon ki por mangiru habdeng jong kijing kamlong ka basuk banyu ya kijing kremen kijing bun sin kitab yangi kat haduk kapoi kaput bangi mi isu ya kalat kelenti kumno banle namar ba kijing kijing le kila penjengut no ya kijing jongi they blur our visions ngasnat ka iba uwei nek prime minister ki berim ki ba jongkari bilat uboong ba ubriu uam dan jekermen uyo tangge jing sudah kat ba ubriu ubadon jekermen uyo yaki lat ki kabu ki ba peli hapedeng jong ki jing kum kabalang ngila persang om tang kabalang jing ri pun ki balang ngila persang bal kener ki kti jong jerap si itu ki badon kam nado ke bas dang jong kene ke lockdown namar bagi ko ngu ya ka ibo tin jumble ko ong
dagi ketien ki basai bangani banyak rap iki baduk hapedeng jongi hak Bible kumbal lais pa sien lat ho bagani ka kamram bagaje khli jong kabalang jongi banyak rap gitu ki badan kami ka jing rap iki baduk ki bakerdu badang imla banyak rap ublay un sapen rem nitang ka jikermen bagini ki jing kin sakut no kan sapa ke por bagian sakut no ni kermen bublay usa jubab ya kijing duai ki jongi ban weng no barat deng khong no inu khnyang jik bang nakasla jong ni persei tenrei mentah kat bakita kin patja kadon kam yangi ban ban pau ya kan ki jisen ka jong bublay ya ka persei kapitan hapdeng jong kajing baru boleh ukhot jangi bangin yo bakani ke dia kabu boleh uai yangi bangin lek kam ki babaha rengkat bagajing ngait bagaji kermen bau boleh utan rai jong kajing ku baro un penroy kombo penroy yegi santli ki pu bar artli ki dokha mau boleh ulak ban lek kita udang lek ikam ba ibakrau hadu mentah nak mentai ladi kini kalau sing kebeneng kong kapa ngamat yang ni imah pedeng jong kini ka pandemic ban ngayo badai kum kini kapor bakadan ka kabuk ser kau boleh uai kapa kabangin 4 ju yo menu bakat takalong ka kabu kalat ban penpau syabar kenapa perhatikan tip bau jisu marway ma umre ulang no pendap ulang no penbiang the giver and sustainer of life dan uway pat dehne por bangi sngouthu baka ai ka bangi don kam kakham bah kakham long halor banyak ai ka bangi ngikwa deling bakani ja bangi sngouthu ba hapdeng jong kijing kabangi ngimat habdeng jong jituna habdeng jong kijing kerdu bangidon yu blay uba pendep i kijing kular ki jong uba phemnal kamman khuslai namangatip basuma sukher syapang jong phi but kade kapor kabanga snow thu bangla ban pau shisha ya kijing long jing im jonga kumuta unong but jong Yesus Kristus ubashania how do you ubas ngotu bah pedeng jong siap ting habdeng jong khlam habdeng jong kajing keduk jong nem sniu ngidang la ban ong ku try me kwa ayu ngi bangin le nak benta jong me udai Dietrich Bonhoeffer ha kakot ka bakerteng letters and papers from prison wong kumne the church is the church only when it exists for others. Not dominating, but helping and serving. It must tell men of every calling that what it means to live for Christ is to exist for others. Kabalang kadan kabarthai, now da ban shakri ki way pat, man le don bor, hanray ban yarab, ban shakri ki way. Kabalang kadi man penpana, syabaro bakajing khot ba khamat jongka. Kajing khot ban im tau jisu, kamut ban im nakabanta jongki weipat kembau jisu hi ulaim kabalai baka bakaddu kani kakamba kabapsa yak hajar kamde ta kamba kabakrau hanre ka dairu ka dur kaba batai kumno ka hima ka jomble kansan ha kani kaperthai ngalabu ka jigeli ka bangada pun khre ha kan no kopor bau jisu ulapan roy itu ki sandali ki pu barat ligi dokha kejuba ka bangayo halamore more khalong ba kini kijing bam kilas dang ban roy kat ba ki sinran ki dang sam kat ba kisnag dang ban sam kajing bam nakti jongki kam simlot no kay multiply kay roy nakakti jongki sinran ke balas thu kemudian yu bandang mensim ke basusun dan bilang juga kestan ki bolong kumuni khuna berit ki bakloy ban ai ya ka bangitan baralon tang khandiat ru
Dan abdeng jongi boleh unjit bengin long kinong sam. Ke ban penpoi ke ban sam. Yang jai snake jong boleh sheki bai pat. Haka perthai bangi im non sibun ki beri basangan. Lah jithan kelaban long ke jithan haka do ne haka man siem. Barki ap bandan mono babasai ki do kupu jong ajing im. Bau jisu ulong utrai ulong gatenrai jong ajing rhu ya kamet bar kamen siem. Kum dah habakut jong ne ajing kuran. Ngakwa banyak thu yang ni kewe kejing perkhat. Uji su khun jong boleh. Hau bala ai ya kabor kaburam baro habneng barakando. Ula jit yang apa jepi? Ula jit yang i kung kabalang bantan pau ya kajisen ai jong syaka perthai. Ha ka bagum kan kapor. Ula ban le ya kata daladi ula ban pha ya kana baneng kum bulak pha sisin ha kri khlau. Henry ula jit banom le kumta. Ula jit ban penton kam yang i ula bu khna yang i perthai bangin pen pau ya kajing syai ka jong Dahi kam ke baha ke jongi bag perthai kan tip badeu jisu ubala pha yang i ban le kumta. Barkat ba nginang ai syau yaki jing don jongi yaka por jongi yaki jing la jongi yaki jing im jongi utrai unyai pindon kam yangi bangilong ke jing gerhu yaki bai pat bat ha bangilong ke jing gerhu yaki bai pat ublei un ai ke jing suk un ai ke jing kemen yaki jing im ka jongi ru tu boleh ukur khur maka tay ni khubor kabangla persngo na khtin ke baim ke baron bor chong ke partai ke don kam yang apa jepi ke bagi don kam ko lo bangin syania hau Yesus Kristus bangin dawai bau Yesus Kristus un don kat bagi bersang jengi baro badak je simenta ke je terlang ke jongi ngini i bagi partai kan mat igi jingker khu ke jingker khu bawan na khet gji snei ke jong tu blei undon kat bat phi boro una ke jing sup ye phi ke jing tengen pendap beng don kam jong phi haki yeng ke sem jong phi hala ka sngi u blei ta ka burom jong amen tu minya tuai u blei bok pa jong u ba beneng ngai ngu ye me ku trai be yech Bamekuran hangi sahisin pad hane kanok paisngi nani khubo naktin jong me. Bepegan mau ku try bamelo ublei ubadap dak ji bagi snai ku try. Ban me khot jengi ru ki bangej hame. Ba ngin le kum ta ku try bi ej. Hab deng jong ka perthai. Ka bayai ling ba jong ki jing e. Bai tin junju ki bakhrau. Ngadwai tu pendai hiri kitien. Hagi donor hagi mesim hagi jibu berkhat jongi. Bajarap yang ikut rabi it. Babangyo semua ketien jong me. Nginom ri ya ka tang hakit donut tak jimut jongi. Hengi pentre kam ya ka ikut rabi it. Hakit jing em jongi kaba halagasngi. Kerku ku try ya ka wei poi ka long ying. Jong ki bangait ku rabi it. Bargar khu ki to baro ku try. Ki ba khot kerbat ki ba syania hame ku rabi it. Naman ngi pan hakar tak jing try jongi Yesus Kristus. Amen. Ngina penwai no ya ke jing sekri ke jongi yo blei da ka bing yerwai lang ke jing ruai ke ban reus pa lai pusau baradien jong ke jing ruai ira bran jiasumwi en pelat ingi da ke jing kerku penwai Rai pelada kabangerku ai kajing sukaporu nakamana gospel jongni ai ngin banda kabangu tu pendak kadon Dakajing snow pananeng ingin yaro yamejunam bat ki angel kudbu
bat ukun ya umen simrujunam. Haleluya. Amen. Habawai no jong ni Yesus lok ke bathiang. Ke jeng e ke brabiang jong trai jeng Yesus Kristus. Ke jeng e ke bana bam jukut ke jong bleu bok pa. Ke Yesus lok ke pencari bor ke jong mensi mo khoj. Ke jeng kerkhul online ha we blei. Ke ni lorong kat ban ngi baro ke bamene ke basyakriya me. Hani ka ruyi ke jongi. Bar ke mju akal yang setlak perthai. Na do menta bashidu ke bam jukut tru. Amen.